La ka long ka ïew u Apollo uba pyntrei, uba la kamai nangto, u la kamai bad u la ïoh nong na kaba shna ïa kato ka shopping mall lane shopping complex hapoh Polo. Kine ki sngi ki la don katto katne ki report kiba mih, kiba ngi ïohi lyngba ki kot khubor, kaba la pyni ba kata ka jylla ka jong nga bad ka jong phi, o, la kynthup ïa ka ha kata ka thup kum kawei na ki jylla kiba kiew stet tam hapoh ka ri India. Bad ban bat ruh ïa ka kyrdan kaba shakhmat tang hadien jong ka jylla Assam. O, lada peit ïa kata ka report, da sngap ïa kata ka jylla ka jong ngi ban ong kawei na ki jylla kiba kiew stet tam hapoh ka ri India. La sngew kumba lada ngi phai ngi peit sha kadiang sha kamon, ngin ong lada ngi peit, lada ngi pyrkhat ïa lade shimet shimet, ma phi kiba shong hangto ruh, lada sngap ban ong ba ka dei ka jylla kaba la kiew stet ha ki bynta baroh, lehse ngi lah ban ong ba ka dei ka jylla kaba kiba bun ki nongshong shnong ki la biang, ki la bit ka kamai kajih, bad ha kiba bun ki bynta kat shaba phai ka mut ka la don ka jingbiang ryntih hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih pat ka long kam long kumta. Bad tang ha ki katto katne sngi, dang mynta ar sngi lai sngi la ïohi pat ïa kawei pat ka report kaba la mih. Bad ka dei ka mat kaba ka Voice of the People Party naduh ba sdang ngi ong na ka liang ka jong ngi kum ka party, haba ngi wan sha u paidbah, ki don artylli kiei kiei kiba kum ka party ngi ong lada u paidbah u pynkup ïa ngi ïa ka bor ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi, kane ki dei ki mat kiba artylli kiba khmat eh ba ka Voice of the People Party kan shim khia. Ba kata ka dei ka pule ka puthi, bad kaba ar pat ka dei ka koit ka khiah. Paidbah, ngim dei ban klet. Ka jingtrei shitom ka jong ngi, ka jingbylla ka jong ngi, ka jingpynlang ka jong ngi ïa ka kamai kajih ka jong ngi, bun sien wat lada ngi la trei shitom, wat lada ngi la pynlang ïa kata ka umsyep ka jong ngi ban buh na ka bynta ka bha ka miat jong ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka bynta ki khun ki kti ka jong ngi, bun sien kata ka kamai kajih ka jong ngi ka leit noh sha kaba ïadei bad ka pule ka puthi jong ki khun ka jong ngi. Bad bun sien ruh pat ka bam lut ïa ka kamai kajih dei ha ka por kaba ngi mad ïa ka jingpang ka jingshitom, ha kaba ngi hap ban leit ban buh, la ka long ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ngi, la ka long ïa ki khun ki kti ka jong ngi hapoh ki hostel ban phah sumar ïa ki. Ki dei kine ki artylli ki bynta kiba ka Voice of the People Party ka kwah lada u paidbah u pynkup ha ngi ïa ka bor. Ki dei ki artylli ki bynta kiba ngi kwah ban pynleit jingmut, namar ngi sngewthuh ïa kane kawei ba lada ka koit ka khiah bad lada ka pule ka puthi ka long kata kaba ngi ong ktien phareng kaba long affordable, lane kum ka sorkar ka lah ban ai ïa ka jingshakri kaba paka ha kine ki artylli ki bynta, khlem pep kan kyntiew ïa ka kamai kajih bad ïa ka ïing ka sem ka jong nga bad ka jong phi. Bad kaba sngewsih ïa kine ki sngi kiba mynta ba ngi ïohi ka report ba kumno ka jylla ka jong nga bad ka jong phi ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi na baroh ki bynta, haba peit ha ka pule ka puthi, ka jylla ka jong nga bad ka jong phi ka don shatrai duh. O hooid, ka don ka report kaba ong ba kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi ka dei kata one of the fastest growing state. Bad haba phi peit ïa kato ka report bad ka jingbatai ka jong ki, haba ki wanrah ban ong ba kane ka jylla ka jong ngi ka dei kata ka jylla kawei na ki jylla kiba kiew stet, la pynleit jingmut ha kita ki industrial output kiba mih na kane ka jylla ka jong ngi, bad kumjuh ruh pat ki pynleit jingmut ha kaba ïadei bad ki infrastructure. Kata ka long ka lynti ka syngkien, nangta ki jingthaw, ki building kiba bun jait, la shim na kita ban ong ba kane ka jylla ka jong ngi ka dei kawei na ki jylla kiba kiew stet hapoh ka ri India. Hynrei paidbah, nga sa kwah ban wanrah khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. Hato lada ka jylla ka jong ngi ka la ïoh ïa kata ka nam kum ka jylla kaba kiew stet, one of the fastest growing state in India, hato ka la kiew mo ka kamai kajih ka jong nga bad ka jong phi? Hato ka la kiew mo kata ka standard of living, ka rukom im ka jong nga bad ka jong phi? Hynrei lada ngi peit wat tang na la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, ngin sngewthuh ba kam long kumba ki la ong ba ngi la kiew ha ki bynta baroh. Ka jingkiew na ki jingthaw, ki lynti ki syngkien bad kino kino ki jingthaw, la ka long ki building, kam dei ka jingkiew ka jong nga bad ka jong phi. Nga lah ban ai kawei ka nuksa, kawei artylli ka nuksa kaban pynsngewthuh ïa nga bad ïa phi. Nga tharai ngin ym pat klet, dang katto katne mynta la jan shisnem kane ka sorkar MDA ka la wanrah syndon ïa ka Finance Minister shapoh kane ka jylla ka jong ngi ban plie ïa kawei ka shopping complex lane ka shopping mall hangtei hapoh Polo, kaba ki la shna ha ka dor kaba 100 klur tam, kata ka supermarket lane ka shopping mall. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba la dep ban plie mynta la jan shi snem, hynrei tang kawei ka dukan hapoh jong kato shopping mall ruh ym pat don. Bad ym pat shym la lah ban pyntyllun lane ban pyntreikam ïa kato ka shopping mall hangtei hapoh Polo. Hato ka don jingmut? Hato ka kyntiew ïa nga bad ïa phi? Nga wanrah sa kawei ka nuksa sha kane ka dong ka thaiñ Ri Bhoi ka jong phi. Lada phi leit hangtei hapoh Nongpoh constituency, hangto hapoh ka shnong Saiden, ka don kawei ka ïing, ka building, ïa kaba ka sorkar ka la shna kyrpang ban long ka ïew die dohkha. La plie ka la katto katne snem, paidbah. La dep ban ot ribbon ïa kato ka ïew die dohkha hangtei hapoh Saiden, hapoh Nongpoh. Hynrei haduh mynta mynne, paidbah, kato ka ïew kam shym la treikam. Hynrei kaei kaba ngi lah ban sngewthuh ka long tang katne, la ka long ka ïew hapoh Polo, uba pyntrei, uba la kamai nangto, u la kamai bad u la ïoh nong na kaba shna ïa kato ka shopping mall lane shopping complex hapoh Polo. Bad lada ngi ong ïa kata ka fish market hangtei hapoh Saiden Nongpoh, u lehse uba ïoh kontrak ïa kato, u la dep ban shna bad u la ïoh nong uba trei. Hynrei haba khatduh, paidbah, hato ka la ai ka jingshakri, hato ngi ïoh nong na kita ki jingthaw jong ka sorkar? Paidbah, em, ngim shym la ïoh nong ei ei ruh, em. Wat ïa ka lynti syngkien kaba bun hapoh kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi, kynmaw paidbah, ngim dei ban klet. Kiba bun na ki lynti syngkien kiba ka sorkar ka shna ha kine ki sngi kiba mynta, kiba bun na ki ki dei kiba la shu shim da ka ram. Bad ngim dei ban klet, haba shim ïa ka ram, hap ban pynphai ïa kata ka ram. Bad ym dei tang ba hap ban pynphai, bad haba ngi pynphai ïa kata ka ram, ngi hap ban siew ruh bad ka sut, paidbah. Bad mano ban ïa bah, ban ïa kit ïa kata ka ram hapoh ka jylla ka jong nga bad ka jong phi? Bad ngam artatien, ngam artatien, kine kin wan hap ha ki tyrpeng ki jong nga bad ki jong phi. O, ngi ïohi kumno ki ïoh ki paidbah, bad na ka liang ka jong nga nga la rah wat hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, haba nga lap ba kiba bun na ka constituency ka jong nga ki la wan ud, ki la wan nam, ha kaba ïadei bad ka jingkiew jong ka bailait kaba ngim lah ban mutdur, na ka 1000 tyngka, na ka 1500 tyngka, ka poi shaduh 6000, 7000, 8000, paidbah. Bad ym dei tang kata, don shibun kiei kiei kiba ka sorkar, tang kine ki sngi ngi ïohi kumno wat ka sorkar jong Modi, baroh shi katta ka don ka thma, bad u ong ym lei lei, bad ki khlem shym la pynkiew ïa ka umphniang hapoh kane ka ri ka jong ngi. Balei? Tang ban pynbieit ïa u paidbah, namar ki don saw tylli ki election ha ki saw tylli ki jylla ha kata ka por. Namar ki sngewthuh lada ki pynkiew ïa ka bai umphniang, kan sa ktah ïa ka vote ka jong ki. Hynrei paidbah, ngi ïohi tang mar shu kut ka election kaei kaba jia. Mynta ban leit theh umphniang la hap ban pyrkhat 100 sien. Ban sei ka kali mynta ruh hap pyrkhat. Ka dor jong ka umphniang ka la kiew kynsan lada ngam bakla kumba 6 lane 7 tyngka. Tang hadien ka election. Dei namar kata daw ngim dei ban kmen wat haba ka development ka wan hapoh ka constituency ka jong ngi, hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi hap ban sngewthuh mano ba ïoh nong haba ki pyntrei ïa kita ki development, bad ngi hap ban sngewthuh ruh hato ka ïahap ne em. Kaba bun sien haba ngi peit ïa ki development kiba wan hapoh ka jylla ka jong ngi, ka pisa bad ka kam kam ïahap. Ka pisa bad ka kam kam ïahap. Bad ngi sngewthuh ba kaba bun na ka jingïohnong la kit da kita kiba ïoh ban pyntrei ïa ki kam kiba pher ba pher hapoh jong kane ka constituency lane hapoh jong kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi.